hadin ke jingmi hagilat pathai kubor lengba ke jing ujo jongki babon bala keno bau khau bala sam shaki school ne midday meal udi ukhau bala kle lang badu khau plastik nakaliang jongki bor sarkar kila pensyai bakam long kumta henrei udi ukhau bala kle lang bat ki kinja vitamin haka bai dei bat kane nakaliang jong ikong D.B.S. Mukhim Assistant Commissioner of Food Safety East West and Southwest Khasil District haka jinglang bala penlong menta kesngi ha multi-purpose hall DC office light lausang Southwest Khasil District ilaong ba habaga sarkar ka ay kikinja marbam kamju ay da ubasniu niu bakta ay ka koi kekhia jong ki pai ba namar kata uni ukhau bala keno ba udi ukhau plastic udi ukhau bala tip kum fortified rice ubadon ya ka vitamin kum ka iron folic acid but vitamin B12 kumta uni ukhau ubagi pai ba kila ujor nakaliang jong ka department kala de banchimkia bad le ya ka badon kam bad la de ru bantes khnang bagi pai ba kinnam don ka jing atatin ban ba ilong ru ba kadaw bagi pai ba kila ujor haga bedei bat kani kadai bana kaliang jong ka sarkar kamshim lala ban aya ka jing pensyai pai ba haka por ka babyang henry da ka jing saukhia manta kesngi layo ban khot lang yi ki pai ba ban pensyai bat kala long de shisha ka jing penhon ye ki kumba ki lakwa hakani kesngi lai don lang ru ikong si khar kango deputy commissioner jong ka southwest Khasil district lawan ru ban shimenta lang nadu kinong hikai school kirang ba ashnong kilong keme bat kinong ilam jong ki seng balang baper lengba jong kani ka jing penchai lakarpat ya baro bakimde ban sakut tangai ki henrei bigde ban pentip lem shakiwe pat ki parashnong parathau ka jingbam ka paka kamde ka jingbam ka barem ha bon sini ni semua ko bakalan yung bahaba abang ibam baha kade ka jingbam ka barem good food is inexpensive food nre kam le good tare phi bang ha ka jing mu ka jong ka jing bang ha kan bang ka phi bang ni ki par ke badon kam kan len ki ba phila ka yo na la snong ka thao na la ki jong ki pe phin thong ki ba phila ka yo ki so ki pai na la ka jong ka jaka phin badon kam ni ki ban ba but nang ta phin shim ni ki jing ram leng ba jong health department ka ba ka sarkar ka ai na ka banta bante ya ki khon ki ti jong hi ka board jabi kabuat perkat perdai nang makin nang roy haka jing nang jing star ta beli bisnem 4 julap ngai tau khau plastic te yang ta hiu khau ngirale tang len ba jong ki government departments udang koi besi pila menung menta beli pede se yung juyo na kum niu khau mo udun niu khau ni tiet na po yu du nang te na yu na open market ki ong nyo yu khau bele niu khau ba long kumura Henry, yang mentah kesenja, orang dah yang hidang simpan 45 ini yang ni ukau, lengba di government departments, kata pemukul ke D.B.S, nangta lengba juga D.B.S pada kaya cakap agan nulis cakap ICDS, kaya cakap midday meal, bat kumtak ter kamu poi bisa, yen juga baik. Ter suki shen, kinsa I order baru itu ki rice miller, hidang dia yang training mentah. Yakini nong rep khao yakini ki papak ki khao ban ai ki yang training ka paka ba makiru aba kinle amakin hable ya fortified price tienre aba kile ekta kadon ka company ka paka ka balle yakini om baro ki la balle na la om bisakman ban nang ta yo ki om bau la ban yo ban ki yakini ki vitamins tarai na ban ki don na ki kerja tendong ma tela ni bangin yo kini lenda layo ya ka approval ka mapaka badi ka license ka mapaka nung don menung bala ban procure na ban kiet ya ki vitamins ki ketendong vitamins ban kle agi jingba jadi tak ka company ka bale ka bala identify ka but ngedon strict observation but strict regulation ki kata tangki ki la bale ekani ba bisa ai pa shaki pa Pangasultanat ha mentai yang dari 45 price mapi kinong shop mapi kinong hikai la ya sumia tu kata pia wani pia ai ki jingtho yang ala om ni ikong Mukhim di kumta ni la ya de wood you 45 price khau blue khau plastic kumta ter hoi ngamben ya pisia nomor ba yiru ka jingbien kumanga ngamben yin yo shisha ulang kumta shisha ulang kumta blue kumta rong gelar rong kumta henrei masuk tengah ke lawan ila yo tu baru pai kitu ki
jing complete to be sha ka department ban sha ibriu ibadai kim shim dia len ban ben kinwin ya ka shnong ban ong ta ude khau ba ta mar kini bele kini ki khubar ham sa ki jaga ba kin ben baru ki kini ki khubar ham sa ya ki ben snew ya ka ta pite ki ben snew re ka jinglong smokia jopi ki no hi kai na sutama hai ka ne ba pilaya wan pilayu tementar mila ya shine but kumba om ngan chu yai pan namar pakadam ke ka food safety act namar dengi lap nang ne ba ki de ki ta ki kubor ham saya kadon lu ki kendon apo ai ka bangin hapia deal bat kita ki brio namar bale ni le kam poi she ke dia ka jing spread kubor ka bakla jaka bakan kam pen bha kam ju bha de ngaso tenat ngaso ye ki nomi kai ki lawan ki member jo ki SHG ki kentai ki rampashno jadi ban shem kabu ye ke ka bi yong ikom ba mi usla puri uba ni ya thong daka jing papo shele khnang ba nin yo kita ki vitamins baka yang jo bi pet bakan dan ka yang hakadur jo simple kini ki hikai kom kide ki kentien ki kordor ha ki sumbo ki kordor apa ngidi banya pat kami ban kun tang hangi mentah hakini kam hakini ki biar so ni ka on kede ban sapriang ke jingmut kede ban sapriang ki no hikai ki don kumta terder barok ha ki kon ki ti ki snong ki thau barok ha ni yo jing toy na kede ka jing hikai bat ru ila om ya ka jing khoi ju ka de ka wei ka wa ka bani dan pa ho bat ni di ban pen khoi ya ki piang ya ki rukam shet ya ki ti ne ru tai ha bani ya shet bat ru ni de ban pen khoi ya ka namar ya ka telong ju ka ru ni di ban pe namar mental sedang ban bread ki plastic bread ki ha ba nila kham ya long ka advance society kabla ya chakmat la walam plastic la walam la pap ki magi kini kita phi de kum ki rio ki ba don benta hashnong ki ba don bor hashnong bat ki ba ki nong shong shnong ki ba pit ba telong ru ka de ban khoi man kan kam toy ha ba ni nong sakit ti ha ba ko ba de kala lombi de ni ban tip kum ki ram pashnong ki ban om ki khna nong hi kai om ha po school ye ki khana school bakim red ban red pathar ya ki to ki jingbam jo ki de kini ki ni de ban le nang ba bale ni la ban yo ya ka jingem ka ba paka bat ka ba pura ka sorkari kamjule ki ka ba terma tamar ba kadi ka 45 food mending tam ni de nang de nang galaya nak kenal por panganan dan seselong ni ala cedul dari ru bandan ke meeting ban hantu ki don ki brio ki bla he ha hantu ki bla puli ya kan ka 45 foods ila don ke conference ka ba arsi hantu ban ki apa tai shai na tau di khau la shai kin ai saki ki we ki jingbam nang ba ki sup ki brio ba ki kham kumdo ba ki kham klan ti pimde ban ya tiang ya ki ta ki ke ho kita ki daun si bu dan wan lam shani in ai ka jing ra in ai ka jing shai bi te bat masuk tena ru ba mo ku ka benda ki piade ki consumer mo ni barang ka ni ki consumer ni thiet ni pet ni ki jan ki ni thiet ki ba ki ni di te ka wei ka hok jongi kum ki consumer mo ka dei ban dan kata ka hok ban keli mo ban keli ni dan kata ka hok ban keli bat pilaya de akunta bat na kermen ba ka ni ka jin penshai ka ni ka jin penshai ka no kut hamli kan ya chisnong che school bat kunta ter tingi kweliti ru ba na ka department jo ki kom kinsa nang yai wan ai ka ki jin penshai inum kut ta na April bat atrai ka de ka ba mun toy ha atrai ni berok ha ni la en toy ha ka jin patai shai jo pi de bat tam tai kan chu